Ta hakini ke por ngadani ke banai ngu biang yu try. Bangala biang ban wan ra shifi ke ke jingkren. Kabanganget basa shisin pat ublay. Unkir khu biang Ioh Phi dagani ke ktien kabangadan ban ai shifi. Hakini ke por. Kidan ki aka kiba ublay ukran hakini ke ktien ke jao. Kiba kum ki priung idan kamanyo jingshai man na ke por. Kambon siya na mga kren nang niya. Nga kwa bangan ong Ioh Phi biang nga gani ka juk ktien. Ka jing khat ka jong blay ya ka jing im jong ha. Lani ka jing ai ka jong blay ya nga bangan kren ka ktien ka jong blay. Ka kham day ha ka jing day bat ka jing im ka pamala ka sngi. Bat nga kham kren ya ka aka ka balang practical. Kabaya day bat gani ka jing im ka pamala ka sngi ka jingiasyam ka Jingiasyllok. Kiba kumno bangayat kumbalay pun reo snam. Hagani ka jing shakri yo blay. Ka ega bangayasyam ka ega Jingiasyllok bat ka ega jingir khu ka ega banga bakla ka ega banga bed. Kino ki failure lani ki jing bakla ka jing im. Bat kita kide ki banga sngaltanat ban kren namar ki jo ki jing ki Jingiasyllok. Kambon kidan ki priyo Jingiasyllok ki jo. Kijo ki jing bakla ki bangaya kendo, kijo ki jing bakla ki baki wairu ki kendo. Bat nga puli ka Bible nga just nga tanat ban kren. Mday ki doctrine la nita ki jing ikai shongton rai, jing le niam. Hari nga kwa mga niyay kren borobor ka balang haga jing day baga jing im ka bamala ka sngi. Naman gani ka ktin ka chow play ka day ka jing bam. Kabaw play ula ay bangin bam kanang mangilaban im mala ka sngi. Kumbo brio ba me ke jingbam malagi sngi bo laban im ban mo ban yat ban yang malagi sngi kum juru aga bakin jaman sim ngidan kami ke ktien ke jong play bangila ban im malagi sngi tinga kwa mentagi sngi bangan kren ya gani ke jingkren singap ba nga ai kertengi gani ke jingkren mentagi sngi gedai Peit Ioh Phi Bakla ban Jied. Peit Ioh Phi Bakla ban Jied aga jingim. Namar ublay ukren bun gani ke Bible. Ya gani ke jing Jied ke choice ke bangi ong haga ktien English. Ngakwa bangan peni Phi ba ngalak jiwa ki priyo. Kiba bakla ban Jied haga jing im jonki. Ya ki aka kiba bon kiba yaday baga jing im jonki haga niga pertay. Ban haba ki bakla ban Jied. Ki paya ga jaka kaba ki babi. Ki paya ga jaka kaba ki paya ga lingo aga jing klumar jonka jing im. Bat kiyat sa kumta hadu bandalet na kaniga pertay. Bat kim nalat namar bakila bakla ka jing Jied. Nakatakadao mentagi sngi nga kwa ngan kreni gani ka jing Jied. Kadan ka lenti na kaktin ka jong play. Let's sing alangan ong kidan ki nongrim na kaktin ka jong play. Kibanga kwa ngan kren hagani ka por haga jingiday bagani ka jing Jied. Kawaina kabanga sngaltanat ban puli. Ia gani ka jing Jied kadai na ka kitab Deuteronomy. Hina puli na gani ka kitab Deuteronomy kal nang kabalay po. Na ka dekhat ka bakat kanday. Kaong i gani kiktin snap ngan puli hagani ka por. Lay po Deuteronomy ka dekhat ka bakat kanday. Uong kumni ublay. Uong ngapen smay. Daka beneng bat ke kendau. Hagani ke sngi ban saki persyaya pi. Singap awang ni kiten. Bat ngalabu khmat jong pi. Ia ke jing im bat ia ke jing yap. Ia ke jing kerkhu bat ia ke jing tim. Namar kata tu Jied ia ke jing im. Knang ban yo im.
Mame bat usumbai chong me. Kani ketian kabadan jingmut shibun ba. Ngakwa ba nganum kirki ngakwa pin pai bat nga ngap ba pelai jingmut yang ni ngamangan sekren. Uplay haba wialam ki khon Israel nang tay na gajaka jong jinglong mrao. Nda hadien ba ulo weng ki na tu jinglong mrao south pa lai po snem tam. Nda wialam ki ag riklau. Ban pin pai ki shagari jong jingkular kerikanan. Hakani ke jingya lenti jong ki khon Israel. Uplay wa ay gani lanang ba lai po na khat ba khat kandai. Wang abu Ahmad jong pi. Ia ke jing im bat ia ke jing ya. Ngabu Ahmad jong pi. Ia ke jing kerkhu bat ia ke jing tim. Bat uplay uda ongi ki khon Israel kumne. Jied ia ke jing im. Jied ia ke jing kerkhu. Wali jied ia ke jing yap. Wali jied ia ke jing tim. Jied ia ke jing im. Jied ia ke jing kerkhu. Bapin la ban im. Mapi baru sembai jong pi. Fi wat la do play ulay alam no iki nagari jong ke jing long mrao. U ay pat ia ke ni ketien haki khon Israel baro. Ubu apdeng artli kini ki eke apdeng ke jingyap bat ke jingim apdeng ke jingtim bat ke jinggerku. Bat ia kata uplay unom le usupeni baru ai haka jingjiet jongki khon Israel. Tapi jiet ia ka banyap ke shongapi. Tapi jiet ia ke jingtim ru kata ka ke jingjiet jongpi. Tapi jiet ia ke jingim. Tapi jiet ia ke jinggerku kataru ka ke jingjiet jongpi. Tang bau play pun kot na ka bau angkum ne. Wang jiet ia ke jinggerku, jiet ia ke jingim. Katakan dia mau play why ke free choice ke jingjiet ke balat lot. Day hangne banga kranifi. Banga saong banga ni ke jingkran menda ke Sngi. Kadai ke jingim ke bamala ke Sngi. Ngayo I ke ne ba uplay ulai hangi ke brio. Ia kata ke jing ai ke ba koridor palat. Bakum ki brio. Ngila bandan ke jing sngau to. Ia ke ba day ba de ke bam day. Ia ke ba baha ba de ke ba sneo. Ia ke ba shisha na ke bam shisha. But u play u ai hangi bangin sngau to ia kata. Ngimlongum ki merat. Ngimlongum ki robot lani gitu ki brio machine. Ni day ki brio ki bau play ula tau kerpang. But hapo jangi play u ai ngi kani ke jingla ke man ke balat lot baru ai ngi ke jing jiet ngi la ban jiet himangi. U play u nom le ye ke jing jiet. U peni ke jinger khu, peni ke jing tim, u peni ke jing yap, peni ke jingim. Baru ai ki khon Israel bakin jiet. Takadaw nga kwa ipi kini kapor kat mga nang keren nang niya. Peit Ioh Phi Bakla ban Jied. Dan gibriyo ba Khynnah ye ki way. Dan gibriyo ba perkhat ba blay kham it ye ki. Dan gi ba perkhat bau play Jied iki bakin long ki ba sneo ki ba jat ki ba le ran ki ba pay ka jing e. Shanganong ipi ni ki par. U play Jied yangi bangin pay si ka jing jat. U ay hangi kaman ka ba light load.
Upen hangi ia ka lenti ka badai bat ka bom day. Bat usukadaw lenti. Ka Jingiat kadai ka jong brio. Takadaw ngan pen Ioh menaga Sngi. Ba Khynnah ba pinlaban Sngi tho. Ngan yala me pinaga ka ktien ka jong play daki Jingja. Ngan pen Ioh naga ni ka Bible. Nakalanang ka bakhat ar. Nakadakhat ka bakhat lai. Singap ngan puli ia kadakhat ka bafra. Kabauong ini ktien. U Abraham ulaong haulat. Ngakirpat ia me tuat ai bakanlong kabaya kaja. Bat nga bat me. Limni bat kinong ap jingri jonga bat kinong ap jingri jome. Namangilong sipara. Kakhendaw baro kamlong akhmat jome. Ngakirpat ia me tukhlat no naga. Laramen pai syakadyang nangalet syakaman. Laramen pai syakaman ngalet syakadyang. Sengap ha ke Bible ko angkum ni. Ulat ula khmiat ia lagi khmat. Bat ula yoi ia ke Ramadan baro kawa Jordan bakalong barok leng ia ke baladon baha. Menshua ba utrai penjat no ega Sodom bat ega Gomora. Kum ke kper utrai ne kum ke Egypt kat baulet Shapang Sowar. Ulat ngakwa pinyo ega ktien. Ulat ula Jied yala di ia kata ke Ramadan baro ke Jordan. Ula let no Shapang mingi kum taken kile khlat lok paralog hi. Abraham ula syongsa kanan, ulat usyongsa aganong ba kerimadan, bat upiniang ila ke yeng trap Shapang Sodom. Ki Sodom kila long ke papaman ba kila lepop shika de kamat jauh trai. Anwan ra dagani ke jingkren nagini ki argot ki brio, u Abraham balulat. Abraham udah brio ubasngal tu yo play. Kapai kapar bagadan ke jingya kaja pedang kinang ap jingri jong ulat. Uang yo ulat kalang ke ke Bakla ba ngialong sipara ngam kwa bandan ke jingya kaja pedang jong abat jong me. Lesingan suang nak kumne agani kapar. Suabangan ya chkhmat. O Abraham udah brio jong ke jingat, brio jong play. Dan ke jing sngal tenat banyak kaja hayang sam. Ngajiyo iya kene gawai baki brio ki badan buram. Kamtam ki bashakri play shisha. Ki day ban kiar kim sngal tenat. Ia ke jing kaja. Aing ini o ia kata gadur mendagisni. Balada pidai ki brio ki bashakri play. Lada pidai ki brio ki ba eat you try. Pidai ki khon jong play. What you lap meet ke jing kaja. What you tau jing kaja. Kiar na ke jing kaja. Kalang ka pa bangin kaja. Kadai ki ai ka ba sneau. Kadai ki ai ka bangi hiar kerdan. Nang pet ki brio ki ba nang mustad. Nang pet ki brio ki ba ikumba kila dan buram. Ren nang ayo ki bakia nia, bakia mai, bakia kerja. Nga ipiet namar ki hiar kerdan. Dan ki brio ki ba sengal tenat bane kerja. Marjan marpa. Ya kerja ba ki brio bi treik ta. Ya kerja sabat ki bamday bane kerja. Nga kuanganong if you Abraham udah brio badan buram. Uang ya ulat ngangam sengal tenat kene ke jing ya kerja. Tengini yat not lala ke jong. But uai ia ke Jied ke bakeluat haulat. Uang Jied mama. Dan makiu senang ngan her serum.
Lada melet shamingi ngane chesapngi. Lada Jied shakaman ngane shakadiang lada Jied shakadiang ngane shakaman. Uai haulat ia ke Jied. But ndah baulat upet ia ke Bynta ke Bashati shakatem. Upet shakatiga jaka ke badan Jordan. But ndah upet shakatan Gomorrah Sodom and Gomorrah. Uyo I bagadan ke jing mium ke bakrau gadan ke wa. Uperkat bahangti ngan kamsuk ngan kamroi. But ujiet banlet she Sodom she Gomorrah. But ndabo klat lok no Abraham. U Abraham ang Bible usyongsa hakanan. Ndabo lot ujiet hi banlet she Sodom. Upay aga jaka ke be jangka jingim. Pitip ke Sodom ke Gomorrah. Kadang Shillong ke bau bleu bitar. But kadang bau bleu penhap dau kendak na benang baru tangi kadang Shillong. Fi ke Jied kadang jauh lat. Ke Jied kadang jauh Abraham. Haduk mentagi sengiru bleu pu yang ia kadang Jied. Pertai ke bangi menta kadang ba adu kata-kata. Ladang Jied ia ke Sodom dan balak menurut ban penkelai kata. Ladang kiar na Sodom ngiyad kumu Abraham ban syong hagari kanan. Dan balak ban penuit ia kata ublay uai ke Jied ke balak doan. Ngini keren ni ke Jied. Baka Jied kadai hagabor ke jengi. Ublay umtre ban penbor lani ban tanda ke bor lani ban nyat da ke bor. Ublay uai hangi ke bor bangila ban Jied. Nakatakadaw ngakwa bangan penifi ki katukat ni ki jaka lani ki area hagajingim. Ki baladangi Jied ngi haban sngaw to baha. Ia ketien ke jang play. Kani ke jing keren na ke jing shisha kadai kum ke kunja Bible study la nangala. Dan ringanum la hangni namar kamde ke jaka hikai. Kadai ke jaka ke bangi keren bet tangi ke kubor bapinla bapinyo jing shai. Fi ke jing Jied kidan ki babun ba ki Bynta ke jingim. Ya ki bangakwa bangan peni hagini ke jing keren. Ke Nyngkong ke jing Jied ke bangakwa ngan peni fi kadai. Ke Jied sengap ha, ke Jied ban sengau si, ban ke Jied ban kemen. Dan ke beliau, ke Jied, ia ke ban sengau si ro. Fi Jied ban khuslai palat. Ku mga juang berapor, ngatarai la dadai ke bejat pisat sengap yang ha. Lada pijupun melian ban sengap ini ke cingkeran juga pinio sengau ngasyat keran arlai sausin ia ke ju nongrim namar ngasyam. Bahkan ini nongrim kedai kebana ke Bible. Ngai kendo sipun ke priu ke sengau si ke khuslai ke jinjar ke baktang ke kendo jing'e. But malah ke por ngajawat na ke Bible. Kumnungan le bangan ya selak lani bangan keren lani bangan ai lenti ke brio ke be kendo igi jingku slai ke jingem ngasham baga Bible kamdan lenti namana pipule ke sam ke balai punyo marsen sedang ublay wang wat pun kuslai ya lade kalam tang syaga bale sneo pipule yo Jisu na Matias kalanang ka bahenrio uang kawai ketien balai pikuslai pimla pentam si progrenyang tapi puli yo abs Paul kalanang ka basaw janginang Filipi ka dekat ka basan uang wat kuslai ya ka eru tapi puli yo Petrus uang bread ya ka jing kuslai namar usumar suker mau sepang jongpi.
Takadaw na nga puli iya ke kitab Sam kaong wat kuslay. Nga puli iyo Matius ujisu ang balay pi kuslay. Nga puli iyo Paul uang wat kuslay ke eru. Nga puli iyo Petrus uang bread iya ke jing kuslay. But na nga perkat nle kumno nda kuslay. Nga yo iba uklem ang blay le kumta le kumta. Uang penmanwat kuslay, balay pi kuslay, bread iya ke jing kuslay. Nagkatagadaw na ngawat iya ka nga nongrim nga sa snilto. Baka jing kuslay ru playang kadega jing Jied. Ladang Jied ban kemen mdan bala ban kangingi, ladang Jied ban kuslay mdan bala ban kangingi ke jing Jied kadega jingi. Filapin kli nga filapin damru nga banga ong itiktin filapin ong kumlonum kuslay banga yakindo jing kumlonum kuslay banga jakum ne yeng sam ka jaga jing pang ka jaga jing dan ka jing dok ka jing pat ye pra kidan gidaw gibangi de ban kuslay henry ngap ngan ong figure ne gapar lada pi kuslay ke ege jing mi nang ta lada pi kuslay pimyo iru ige jubab habang keren kumne walay mot mangaro ame kendo jing kuslay. Ngadan cibon gidaw ladang Jied ban kuslay. Ngalay ki brio malagi singi wanya tutang iga problem bat ngepek saudang ngayo itang iga jing Ladang Jied bangan syangsa ang taban kuslay. Nganya brio bertap na jing kuslay rey ngas ngoto bangan Jied bangan kuslay. Nga Jied iya ka bangan yang judge bangan kenter bat bangan penkeman ila di baru play. Nama lada pi Jied ban keman pin keman. What hapdeng jang jing gibabon. Ke jing Jied kadai ke bor ke bau play wai ho brio. Jied ban keman. Yang judge, I know you play. Bapidang im, I know you play. Bapidang la man bamja. Bapidang la iya ka bapin. Yad man yang. Jied iya ka ban keman kemat jang play. Bapidang ring men siya mado ni kapar. Jied ban keman. Jied ban aingo. Jied ban sngongo you play. Wali Jied bapin knyum. Wali Jied bapin uat bapin complain shibon iki Jied ban keman khmat jong play finyo ika jing im jong pi kandai kabala ban ya khmat aga jing ja nama kita kadaw nga sa ang people ni jing kren kala ban nang ko bakham ka kam jorong tong mga ngabu por tang 10 minute man nga kwa mga nang fi ngan ong na kabay kitian na kini ka por ka bakham dan kam kani ka bakham dan kam na baro Jied ban shakri yo blay. Fitiba mo blay tani pida ka bor bin shakri yo. Takadaw balay kini gisingidan gibriyo perkhat balay kitu kim tre shakri balay tu khon jonga open air balay ka yeng jonga kidan stang gi shakri dan gi bam shakri balay ki briyo ki kila tip ro kim tre shakri yo blay but balay blay pat lay ban penlong ki kila ban shakri kan ma blay pen bor ba pin shakri yo blay man shakri yo blay gade jing Jied. Fitip ngan puli fin nakajing ong jong Joshua. Kaway nakiktian ki baki nong yalap a pertay ki kren. Pagkataka day nagkitab Joshua kalanong kabaar po sao. Ngan puli iya kini kitab Joshua kalanong kabaar po sao. U Joshua agisngi kibaun sa late no na kaniga pertay. Ninong yalam mo bukraw. Uday palala ban simti patengi ya Jingialam na Moses. Bat ulayo ban yalam ya generation ka batamay. Kabalaka riklaw. Ulapan kalan ya Jericho. Ulapan yang kumagakinro ya Jordan. Menta ulala banyalam ikon Israel syakari ka boblay kular. Manuni brio aswa kisngi ki ba unsalet no ulatip boblay unsa shim no yu una kani pertay. Ulum yak judgment Israel broke away. But upertay kini giktian sngap ngan puli. Joshua kal na kabaar fusaw
Kedekhat ke bekhat sau berkat san. Uang gumne. Menta namar kita tu syap tiang yo try. Batu syakri yo u hagajing janai bagajing shisha. Ino ya kita kibagi kepa jong pi ki syakri syashiliang kita gawa. But sya Egypt. Batu syakri pi yo try. Ukentui ki khon Israel bagin syakri yo blay. Henry agakhat kebekhat san uang gumne. Lada kam idei ya pi ban syakri yo neutrai. Tu Jied pi agani ki Sngi ya no pin syakri. Ya kita ki bagi kepa jong pi ki syakri ki badan syashiliang kita gawa. Lani kita ki blay ki amor ki bapisyong agari jong ki. Henry mga bat kaying jonga ngin syakri yo try. Fika ni ke ketien, fik ngakwa nganda keren baha gani ke por shipang snga baha. Upen iya ki khon Israel ia laga jong ke jingim. Baulala ban yat bat baulala ban yalam syakri kanan namar bau syakri yo play. Bat ukentui ki khon Israel bagi deban syakri yo try. Tangba uang pat ini ketir uang lada kam idei pi bapin syakri no blay. Jied agani ke Sngi. Jied agani ke Sngi. Yano pin syakri. Pin syakri kita ki blay ki bagi kepartemen ki jong pi ki syakri ki besyashiliang kawa. Ni pin jied kita ki blay jong ki amor ke bapi syongsa kita ki ri jong ki. Tangba uang gani ke ketir ke bekrau palat uang. Mga berkaying jonga ngin syakri utrai. Fi ngan ong nang niktian. Jied mapi yano pin syakri. Tang ba mga ngala dep jied ba mga berkaying jonga ngila jied bangin syakri utrai. Nakata daw ka jing syakri ublay kam day ka ba penbar ka jing syakri ublay ka day ka jing jied ka jong kibriyo. Cisula yap agak dingfna. Ula dep yap arajar snem tam mentali leula janwan. Ula dep baik ke pop ke jong brio, ula dep map lupa kadai tang bagin si Jied ia kaban nget you try. Lada pi Jied ia kaban nget, ia kaban IT, ia kaban pinbet dah ke jong ke jingem. Bat banong try ngan ino ingin iki berim ki jing syakri jongai iki ngan Jied ban syakri tangeme. Fini i play unyalami fi. Ngai idan ki brio ki syakri play yang sam siteng siliang. Teng tang ki kimeki kpagi syakri play. Khon ki ya laga jong ke pertai. Teng ki khon ki syakri play. Ukpa yang tre taman syakri play. Kedai ki kaba ngalak ngan ong fi. Teng bisit perkat balai play ule akum tu mendai play. Uplay ula dap le lut bar. Ui hangi menta. Lada pidang yo alat ban syakri play. Jied ban syakri play. Hang niu Joshua ong ki khon Israel ngampen bar fi. Ngam ong lada pim syakri ngan duai bu play pada ding em. Ngampen bore fi bapin syakri. Peit mapi kumnung along. Kumnung along habang syakri blay. Peit wat mapi menta peit ki yang. Peit ki brio ki bada syakri shisha blay. Ngamong tu besu ya let je sang sya minot ki Balang nang tade sya le kejat pat ngamong mta. Hari peit ki brio ki bada syakri shisha blay. Kumnung blay le ki jingem jongki. Sya ki lai kumnung ki yan. Kumnung along ki yang jongki. Pi nai peje ko besneo peje ko baha ka je Jingiasyllok jofe. O Joshua ula de peni wa ngabar ka yeng tengin syakri ba blay namar ngida na jaka ka be andre blay le lamingi habangi syakri perlongi ngaba ngala menyalami pi barok ni million mengindon na rike jingkular namar bangi syakri try. Te Jied himapi la da kadai pi pin syakri Jied mapi. Hadu mentagi singiru blay udang le ka jo. Kerana fi ka yeng sam ka besngap yanga. Kesanga fi de Jied ban syakri play.
Bleu khat if you up kum ne kunel gikti ba pin pai show kwa if you fin shakri u kwa ba pin im ka jing im ka ba wat ik khmat ke jom blai ka ba ru blai ka ba sedang ban ya ik lenti ka ba dai but unum tan if ka bor unum nyat if ba pin shakri u em u blai u ai ka man ka ba light lo ba pin shakri fi la fi bakla jied ngan ong fi ka dai ka ba kata dan ka pri ka jied ban Shakri palat tangi ke kam la jong. Shakri palat tangi ke business la jong ke kam office ke chingbun kam shakri ke puli ke dang le hot kita ke de ke don kam. Han ringi klem jiet ban shakri u blai but pinyo ibin poy ke jaka ba Ngapani fi sa ke wai ni ke por na se bang muslim. Na mga myo por shibon. Idan ke bri ba bakla ban jiet yo brio ba ke brio. Sha ngana ke fi ke Khynnah samla ni ke por. Ka Jied yo brio la ni ka Jied e ka brio ka dai u bleu Ioh Phi. Bala da fi shim klumar fi Jied klumar. Ba fi pet tangi ka ni ka bahang ni. Ba fi klem na wat e ka khmat ka jong blay. Ba blay un pen Ioh Phi ka ba dai ba ka bom dai. Peit Ioh fi Jied da ka khmat jong ka do. Da fi Jied e ka Nongrim jong ka Jingiasyllok ka ba kinja do. Pin poy ka jaka ka ba klumar. Ka Jied ka ba bakla ha ka shongkha shongman kadai ka Jied ka ba tam yo brio ha ni ka putay namar umla ban babeshu hadin bula Jied umla ban ngala Jied e ni ka brio ta ka ngala bakla kam dai ka jongangan no ngan Jied no da ka wai ka ngala itnat ka ba idei pimla ban le kum dai ka shongkha shongman ka dai ka ba bihap ban duai ba pin sngo kano ka ba no blay ban uno de ba no blay kata ka dai ka Jied ka ba nagktien ka jong play. Duwai. Ngano mikai ka shongkha shongman ang ninray. Nga shukwa ba ngano ang ifidon ki pri ka ba bakla Jied nga yo iya do kat no ba ki kordet. Hadu kat no ki poy ka jaka ka ba susat. Bat ki don ki ba shushitom sa baro shi jingim. Taka daw na jam. Walay mare stat. Walay kirki. Ya ka nga liyang nga kwa fin duwai. Ya nagalanti ka jong play. Jied yo brio la nga brio. Kiba shep tiang yo play. Tangga ni kiba kodor palat. Ngan pin ifi ka Jied ang niya. Kasi baka Muslim. Nafi peit bahang ni ngan puli fi nagktien ka jong play. Ngan pin kut daga ni gktien. Kita ka ka shiti ka jong ki Hebrew. Kalanong ka ba khatway, khat ka ba arpulay. Singap ngan puli. Daka Jingied u Moses abal khayu ula buri de kikmeki pa jong ulay benai. Napakila yo ibu lang khulong babahalam point bakim shim shaptiang ya ka hukum ka jong siem. Daka Jingied u Moses abal orang ba tre ban khat yo yaladi u khon lane ka khon u paro. Singap nga sutanat bagi khat u babod wang ne. Uda Jied penban ban syak shitom lemba u pai lang u play. Ban ni ya ka ban yo ya ka jing si ya ka jing sngo bahaga pop tang shipor. Uda nyaw ba ka jingkran ben yo Chris ka spa ba kham kraw. Ban ni ka jingin show ka Egypt. Namar ula khmiken siya ka jing yo bainong. Fi da pipet ba yo Moses. U ima Egypt. U yo ka treatment la ni ka jing sumar ka jing penayapan san. Kumukhon si iyam paro. Hanay ka kami ka yatu yo u bauday u Hebrew. But ndahabaw la he la san. Kata ka ba na ka nut jang o. Katay ka penlong yo o. Ba unhap ban ko ngo ya kikime kikpa. Tre ban ko ngo ya jingikai jang paro. Tre ban ko ngo ya jingikai buyo na Egypt. Jied ya ka ban ko ngo ya jingikai jang ka kime jang. Kabayo ban pensum ban pensat ban hikayu umalagasni. Fi ngan ongom ne ngan kran fi ki khon ki khti ne ga par. Ban kongo iki kime ki pa ga ga Jied jong pi. Kam dai dau ding sempat. Kam dai da ga ba shot da ga ba dat da ga ba pin shitom ba pin kongo iki kime ki pa. Kada ga Jied jong pi ba pin kongo ha ba ki pin I ya ga lenti ga ba dai. U Moses u ima Egypt
Kajing sngo ba jong kaji Egypt, kajing manipulate hawa Egypt, ki kam sniu kam sme baro idana Egypt. Henry uyo ro kajing ikai na keme malaga sngi. Ke Bible kong nda ularang ba ujiet penbal man shashitom baru pai lang jong play. Shim jiet ban khot yala di khon jong paro. Shim tre ban identify la di ban ke Egypt. Henry ula sngo tenat ban identify la di ban ini ke jat ban riu ke jong play. Ula jiet ya ka ban yad penban ni ke lenti ke ba ya ka ban shakri you play. Nakatakadao ukongo ike jing ong jong ke Khmer. Kajing kongo iki kimeki kpa kajong Moses kam day ba ki penting yo kam day ba ki mayo kam day stia ba ki shoyo kimla uday brio ba light lo udana Egypt ki badana preng jing long mrao de ki kimeki kpa jong Moses henry ka hikayo Moses ye galenti ka baday but kajing Jied kam day ki jong ki kimeki kpa kajing Jied ka day ki jong Moses u Jied ne ya kaban shakri you play kat kum kajing ikai jong ke Khmer. But I know you play about Moses ujiat. Ban shakri you play ban kongo yala ka jong ke Khmer. Ban kongo yala jong pa. But piyo ikum no about Moses ukulalang unong yalam ubarat bata magachait ben Israel. Fi ngakran fi ki khon ki khtir ni ka por. Labi Jied ya ka ban ti drugs manuti ki Khmer ki pa ki bala ban kang fi. Labi Jied bapinom puli, bapinom lek, bapinom minat, manuti bala ipi. Labi Jied ban lap met bagi parlok, ban lap met ke kam sniu kam sme, ban lap met sesurak, ban lap met bagi parlok de bamday. Manuti bala ban kang ipi, mdan polis, mdan rangba Shillong, mdan bor sarkar, mdan bor Khmer bor kpa, mdan pastor, mdan nongyalam, mdan mano bala ban kta ya ke jing Jied jong pi. Ke jing Jied kadai ke jong pi. Ngam krani ki Shillong, ngam krani ki badang Khynnah, ngakrani pi ki bala samla, ngakrani pi ki badan lagi Khmer ki kpa, ngakrani pi ki badan ki nong peniat, ki nong hikai, ki nong sumar, ngakwa ba pintip ikani, baka jing Jied kadai ke jong pi, Peit ngapo ni ki jing kran menagisi, Peit Ioh Phi Bakla ban Jied. Nama ban Jied ban kongo iki Khmer ki kpa kadai, ke jing Jied kaba krau palat kaba pinom babi hagani ga pertai ga Bynta bat hagaban sawan na tagada ga Jied ban let shabeneng kam the day ba pin Jied na let shabeneng pihap Jied na pertai tagada u bleus ang ga shiti ga jongi Hebrew nang basao na pin puli u ang ini gikten wang hagalanang balai map ngang balai wang kat badang ong mentag Sngi. Wat pen ik het not. Kom maar het Sngi jong jing bitar. Kabut kat bau bleu dang ai gini galat bangin klau ba mod ke jing Jied ke de ke jong Phi. Ado bleu dang ai lat if fin Jied ke jong kha man ke jing Jied ke jong Phi. Ado bleu ai lat fin shakri ke de ke jing Jied jong Phi. Maar de nek gedaan met de Sngi kwang anang Phi. U blei u happy met de Sngi. Yano fin Jied. Ado vi Jied ban shakri. Ne fi Jied ba pin le ke jong kaman. Ke shong Phi. Bat ngan pen kut no ini ke jingkran. Kitu ki Jied ia ke ban pai show blay. La fi Jied ia ke ban utrai me de Sngi ngan Jied bangan I no igini ke barok khaj ki pa pen wet inga. Na Jied ia ke bangan kongo imengan kongo ki mi pangan kongo ia ke lenti ke jame. Ngene twai bat Phi hagani ke par. Ku try nga yang nang ne blay kat kum gene ke ktien ke banga kran. Na sngongo palat ia ke ktien ke jame ke bahika yang shibon. But nga yang nang ne play ban kran ni kini ke brio bara play. Ko pat de ke jingkit kni de ke jing sngoto janai ia ke ktien ke jame. Ba me ai hangi ke jing Jied ke balat do. But nga try nam tagi ni ke brio ke yo sngo ni ke jing hikai. Try begin Jied ke jing em kinum Jied ke jing ya. Begin Jied ko try ke jinger khuginum Jied ke jing tim. Begin Jied ke ba shisha om ke bam shisha. Begin Jied ke ba day om ke ba snail. Begin Jied ke benang om ke do job. Begin Jied me om yo satan.
Ku try ayah ki ke jingla, mentah ke sengi bakin jied, ia kaban pediang ya me. Ia kaban pai shame ban im ke jing im ke betamai, ban syakri me. Try ngedanget ablay. Mayo sengaw ini ke Jingduwai, bat men kta, ia gini ke beriau. Maka nan ke jing kela, bakin jied, ia kaban kemen ban aingo, bat ban syakri me. Try ngi ailut shame ke buram. Aku kerteng ke dong uci sungi duai. Amen bat. Amen. To blain ker khui pi kublai shibone.